ka ying ka shri Meghalaya High Court ha ka arphon riterik jong ubanai beladep kalapan kesan ya ka hukum jong ulampang ka ying dorbar tawan Thomas E Sangma ban om ailat yatai ya ka special motion bawan ra da UMLA ka WPP na not shalong kata uba adel ban nong rum man ha ka kharsan tarik urumpang arajar arphon sau bayadai bat ka kaipot CAG halor ka sobhagya scheme ha ka hukum ka ying ka shri bakanthop ya Chief Justice IP Mukherjee bat Justice W Dingdo kilaong kamdon kano kabalong bayriti lane bian ha ka jing trikam jong ka lampang ka bakring ya ka jing tukular jong ka ying ka shri kalaong ba kane kam koduma ka motion kadai ka badang kloy palat na mariak kaipot audit katkum ka rules of procedure and conduct of business haying dorbar Meghalaya Legislative Assembly kadai ka bahab panra hakmat ka Committee of Public Account bahkan long bishar katkum ka rules asba saupeway jong ka rules of procedures and conduct of business of the Meghalaya Legislative Assembly lapan kuburom banle yakata hapo ka artikel chispa sanpeway clause 2 jong ka riti senchar kari ka baong baya ka kaifot jong ka Comptroller and Auditor General of India bayadai bat ki account jong ka jela daiban IT sha ulat ka jela uban peta banwan ra yaka hapo ka ying dorbar jong ka jela dairu ban pulelang bat ka artikel arspa pra jong ka riti senchar ba aibor ha ka ying dorbar bakan thau yakirul ban bu kendon ya ka kompenya ya ka dorbar ong ka kashari katkum ka hukum ka artikel arspa kadar kalawan hapdeng kalenti jong ka ying kashari ban bishar ya ka kompenya ya ka ying dorbar hadin belade bishar ka Public Accounts Committee ya kaifot kan saai kalat ya unong mudui banbu ya ka special motion batamai lada okwa banle da kane ka jingsem ni penskem ya ka hukum ban penkutno ya ka ni ka jingkerpat kalaong